megalayapost.news. Kasang samla umsning patarim harengkat kajing turelang pat ka office u district social welfare karibhoy kila penlong ya program ban ajing kai ki khna school ki khun samla bat kilong kimilong pa shaphang ka an songkha khna child marriage baru halor ki kanon an prevention of children and sexual offences POCSO katkum ka program kadai ka blalong menta ka sngi ha umsning auditorium hall ha ka baling ba ka te sngi lawan ban menta da ki khna school ka umsning Presbyterian High Secondary School bat ka Sati Raja Memorial Secondary School ki bana umsning patarim kat baya ka jing batai halor kajing ta kasongkha khna bat ka an POCSO ya ka bala batai do ba welcome lengdo hakate ka program na sakhiru da kajing menta do ba ransom sutunga wain kirio pokmat baladon benta ha ka imlang salang u bala longkum kongsan nang ta ka kong NF sun district social welfare officer kariboy lambat kiwei ki officer sarkar ki sangang ni kin thai gi ba po jang ni arta lalaki pin khai ya kata ka ain an pen stom ki kat kun gi kandan ka pher katkum ka section ka bakhandai jongan ni ka PCMA ajan rio ka batai ba ya ushangang de ban yo arhuwaisam tam bat ya ka kanthai de ban yo khatkhasnam tam bat lara unu ushangang uba arhuwaisam tam un songkha ya ka khna ka ba hapo khatkhasnam ya kata ka case ya kata ka jingja ngalaban ong bakat kum kini ka kandon ka section ka bakhandai an penstom yau ta usunwang kumba arsnam haalang bata fang ka balong silak teka tamo bahai kata ya uno singrang uba arhuwais lam saneng un songkha ya ka khna ka bahapo ka prasnam sepo kamur usingrang walong legal ka kenthai ka long illegal katkum kene kenan ain long ba on penstom ya usingrang arsnam ha along bat silak tingka an fanyu bat kata ka jing sistem ka de jing sistem ka kham janjar ngalaban ong kawe kintin ngamla ban ong tang imprisonment ngalaban bu ipi kintin ka rigorous imprisonment ka ba mut ka jing penstom ka ba hab banda tristom ro ka kata ka kam ka ba ha trei ha po patok disi nagaliang in charge of prison ngalaban pha yu un trei ki kam ki ba ka de bat ka furniture kilaban pha yu bun trei ha bidi ba karap karen ka agriculture kilaban pha yu bun shed lai kilaban pha yu bun le sibun dikap wat ong kin bang sutana per song ta nama ba yo trei furniture yo shed ja tatater kata ketiga ka kejing penstom yo no ubreu ubasongha ubalapalat apuisnam un songkha ka khna rapo krosnam katkum ke section 9 jong ka prevention of child marriage act 2006 ka section ka pasipo kede ka section ka ba maha ba ya unu ubreu lene ka nu ka breu lene ka nu ka kanhun ka ba penyai ne kendok ne perform ya kata ka jingat hok sang kurim ya ki kena ki ba po arway baka prasnam siapo ya utaru an penstom tunju baka tagalong arsnam haalong bat sidak ka fai kata gadi ka kendon ka besho katkum kani ka ak ka banitip ka prevention of child marriage act kalian johan nagkuha man penslur di kin khot jong keseng samla umsting patare papinang ni ay teng ya kene kam kababa bar nagkuha man pen mau ba hidai ki atiar jong le hagane kajuk ka bangi imenta kajuk ka ba dam de ki jingkren sniu iway kejuk kaba dam na kejing pihon kejuk kaba let's say
nilaman ye ong ba dron ke jing kdok ti iwe henry phi kin khot jong ka seng samla sning patarin phile ye kini ki kam ki babha bat ka khubor hagan ke jamin na bata jong ti kalong ken ma ba kini ki kam ki babha jong ti ila ki usam akmat uble hagan ke jamin nganam berslam ye ke jingkren ke jong ti jonga ngakwa ban berkut no he nang ni sakmat lada bidon kanu ka program ka bakum kani sloba yai teng yaka balai ong kumta namar ka kan mau mencem mau benai September kadon gawe ka program gawe ka school hang ne sning bat hagata ka sgi layat huru yang baki donru kini kisamla kibanyele ya ka matrik ki jongki barhakata ka jingkren ka jonga ka ta sni ngaong kumne ngaong baki nong sning kimdei re ki briu ki baduna lana fi ong ka jingpule lana fi ong ka jingile ka sports ngimdei ki briu ki baduna ngaong kata ka jingkren ka jonga ka ta sni bangga ong ini ki kentin baki nong sning ilaban lebha ndai tang itu ki kena ki ba pule sai nan nis ndai tang itu kena ki ba pule tang sai edman ki ba laban lebha henry ni ki nong sning ro ni laban lebha haki jing pule ki jongki mentan ha bang apet ya kene ki jing shat na kini ki kena school ki ba ki jongi na ka school rawa ngadam na ka jing kebet ba krau hadu kata-kata bakini kim duna ya kene ka talent ublay ai haki ka talent bat namar kata hakani ke janme habang idon kum kani ke program ya kermen skam bagane ke program kan ai mensir ya ki samla jong ke snom ban lemha haka jing pule ke jongki ban lemha ro haka jing em ke jongki Meghalaya Post.news